ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong ka kinho nyele kai jong ka lao so tun kata hakaliang ki kinthei bat hakaliang jong ki shinrang kila yo ra ya kanam lado hakajing ya kun final jong ka first late basongdor nongrum basketball knockout tournament bala penlong da ka khasi students union lao so tun unit hagalai potri gubna risau arajar arpuwei haba phai khindiat hakajing ya kun jong ki shinrang ka kinho nyele kai jong ka lao so tun kala yo ra ya ka nam job daga ba penlim no ya ka kinho nyele kai jong ka Bishnupur bat kat bahakal yang jong ki kinthei ka kinho nyele kai jong ka lao so tun kala yo ra ya ka nam job daga ba penlim no ya ka kinho nyele kai jong ka Bishnupur hagani ka sngi la sakhi da nongelam ka KSU usamla Ruben Najiar ubalalong kongsan harengkat ka jing sakhi lang jong urang ba asnong uba lorshai shilla lembat ki bahaying hasem jong ulet basongdor nongrum bat kiwei ka KSU jong kelaban circle kelapania ya ka maklanga ya ka basketball tournament house nem arahjar ar hamthi hamadan laban habang mengarung adang ile kai tinggal sutenat ba mentagi la persang ban pen KM yang ya kaniga tournament kublai siboni fi KSU lauso tuninen nakaliang jonga ko mu manager jongka Shillong labet na por sa kapor ngiju persang bat utrai jongi jongka club jongi bangin scout yaki player kamtami ginthai ngidang sedang nang ginthai bat ngiju le kairu sa keleng ke India ke club jongi ke le kai kat sa badon ki tournament North East ngilawan brok kawai nang tade dan menhagini ngiwan sedifu ngi rem semi final nreha North East ngi lado bro light league tournament te ya fiki hap ki baret ko abang ong bakum ni ngi don hang ni na kum referee ngadai kum player ngadai kum coach ngadai manager ngadai khamtam ba kai ka ba nakalian jongi nakalian jong Shillong labet ni jupet ikpi ki players bangin yo ban khot sa team ka jongi ti ban jet ki player kam dade e bangin jet ki banang na bang ri ki banang ka kham jenjar pat ban hikai o ka kham sok rei ban hikai bage jenjar ka dei ki bodon men sim ban ile kai sngau tho bai ka ta tang khniat sngau tho pha ki bodon men sim sok ban hikai ya ki bela nang ka kham pan sok rei phi sngau tho kum no ban ile kai ka ta ngaju ong kum ko Ajing kan mau ya lihat basongdor nongrum belong idei kena idei samla jangan nak Lauston bagi yo ban penmi kum kan nak tournament kum ka ban pen kan mau I walai imdan sio ang nak patairu ila ban kan mau I dak nak bagi penmi kan nak program kenang bagi kum I kimi jeng iru inyo I bagi ba kisam I ki penia I kum kadak ajing kan mau I tengah ai ku play kerpang yakini ki player wala ki baremru kimdai ban bu not namar play kalong kai ka ba internet ka bi isong shit yakan ka program ka tournament ka ba ile amta jang ne basketball kalong wan manga wang song ne amda tip ba kan ka rule ka ru nrei habang apet ngai internet nga skuli ni kine ong play kalong ta play kum ta nrei internet kalong kai wat soi ba phi se baremru kimdai banong ba ngingiram play Iwa job bro, kim day wanong balay ngi job, along kay ka ba itna. Hakajing lekay ka day bandan bay kajing job, pat kajing rem. Kamdan kajing job, kamdan kajing rem. Kamdan hi kano tournament, kamdan kano kajing lekay, kabanit ayu. Te kalong kay ka ba stunat, bangila iyo ya kane, kung kane ka jing lekay ka pinsong shit, ya ka sinong tao, ka pinsong shit, ya ki brio yangi, iwa pikay hang kane ka sngi ka ba menta sngi. Tengah ngamda bun kintin nga ai kublai kerpang ya ka KSU wa pnia kene ka tournament kalong kai ka kani kanong rim ba ka KSU ka sim ya kani semjam ban penlong ya kani kumkini jingila kai kalong ba ban kentu bat ban penslori ki samla ban dile kai sports bat kumjuru ba kadon ka campaign jungi ba no to drugs ni ba ki samla mata bun ki ngop ki jingdi bagi jingba ba pher bat kani ka bu jingma ya kalawai bat ka jet benriu kujungi ti kumta kum ka KSU ishim ya kani karai ba om tani campaign bagi penstu samla ba om bikin di ban penun kami drugs hindai di ban penslur ki hagi jingla kai
nomor kat baki istu bakat baki dang samla ki dang ilakai kin nyailat ni kibun ki kijing sniu tigumta ngai kijing yaro shan konga ya ka ki isu Laustun unit bakala un pelong ya ni program bad kinong ilakai na Laustun bikala la ban job ya ka jing ilakai bad kumju yuru ya ka darbar Bishnupur ba ndi ban skuram pinsayo biang kala kelentir syamsnam tengah kerba ba pinya kamila kai kamba berkumjur kibi darbar ki balawan participate ba nangnish kemat ke kisu kanang pelong bai kumkini ki jingile kai banyak practice banyak le kai ba ngintip shinu ba lesi nidon hani ki managers na Shillong labat pila ru banyak ya shajiet banyak le kai ni club ki jongki ba pila ban represent ya ka jela haki jingile kai ba pher Kemudian mau ya pi sibun kita kot jong kaseng kamtam jong PSU la IT met mensim kamtam ya garib cik benriu la sibun la yo kila lese kila nos nyang kampa kamtam hai babun kiliang mereka susi ke kum kaseng nidap cing sung kan mau burom kamtam ya ki bagila nos nyang ya garib cik benriu kam kumjuru ya dong katany wa ki dong ki ne papero per kita kot jong kaseng babun kila Klat angka setelah partai kibun kidan kibelasa klub kraw kamtam hak cingpang sistem kilap hak cingpang sistem ladono kidan kibela sa tat cubor kamtam wat ki bender lawan sim yang jingim cubor kamtam di khot jangaseng nring ai burom kamtam ki kita belat dan chu setelah partai nomor sing senjang jumpi dan no senjang benhei jumpi kamtam ya gericek benriu mereka seng kesatan ciken mau ya pi junom la junom lambaki mati jumpi bila bu yang ngi kilong din septeng kamtam yang kicing yale ene sekhamat bas kawiru kam kungsan mental sengi ai kublei kamtam iki samla bela kai baro arteli kitim napo Laustun napo Bishnupur berkenteng senrang tengah sobana ai kublei kamtam ya Laustun ke bela pelong yang ni ka basketball namta ban khat ban wer ki samla jongani ka dong kathan bad nga sono ru baki players kidi ban dan ka jing sokman hadu kata nomor ba kum ha kani ka por kani ka jok bamta ka basketball ngila sedang man kam duna hendrai nga soban hangwang hakini ki snam ki bamta hakini ki snam ki belanang ya tang i ba ka basketball ka nang ya chkman man nga so ru banong ba ki players kam tam kidi ban tristom mat ban sim but pidei ban play jingmat ya kani ka jingla ka basketball but pidei ru ban sim ka kabu nomor bahagani ka juk ka mamtangi kamtam ni ki kenthai ni bakan kadan galat kalti la dagi 3 storm 3 minute kamtam tangi lami ki club ko Shillong lambat ketulilang bat kiwi kiwi bat karman skam ba jing 3 storm ko jungpi kan pen yo ya pi yo so ya jing 3 storm ko jungpi kom juru samla sandang ki ban 3 storm ko bong samla pensengan mana bagi badan ya kasap ki ban nang pendan kam sesu ya kasap bat ki badan syai ka jing trang manila kai kamtam ki samla ki hap ki badan ba pidi ben tristom met bat mesim ba pemdei manong ba kani basketball ba pinshele kai tang manong mansui le kai bangja handai ngasomanong ba kani kadi ka waipat kalat kalti ban kamai man pun kolong kam ka jam man ngasomanong ro ba pemdei ban hon ma pinsyukot ban ile kai tang hani kamadan handai kerman nakani kamadan ka ba pis tang ban yo ban ile kai menta kerman ban pinpai haki jile kai ka ba he What you have to leave so soon, yeah. What you have to go.